Hello paralok baroh. Balei ngin ïa peit ïa kane ka video jong nga? Hooid, ïa kane ka video ka dei kaba la slem bha, kam dei kaba mynta. Naduh u 2020, naduh ba pa jong ngi dang don hangne ha sla jong ka khyndew. Hynrei mynta te ym don shuh re. Te nga ïoh na ka mobile ba ngi sa ïatan bad i pa mo. Te nga kwah kein ba ngan buh mo, buh sah jingkynmaw mynta. Peit na i pa jong ngi. Hooid, katno nga sngewbynnud bad katno nga sngew kynjah mo ba i la leit noh, bad i la ïeh noh ïa ngi. Tang ban leh kumno mo, hap shu phone, hap shu peit tang ki video, peit tang ha ki dur mo. Te ha kane ka por, ha tu snem 2020, te nga bad i pa ngi ïa kyrwait kein, ngi ïa kyrwait jingbam da u khaw Khasi ban ïa shet. Namar i pa jong ngi i long iba smat bha ban shet jingbam. La dei ka por tlang, la smat bha ban shet jingbam. Te ha kane ka por nga kynmaw kein ba ngi ïa shet, ngi ïa kyrwait lang ne. Te dang kyrwait i pa, te nga pat nga tan video. Pok hi ba nga tan video tang sah jingkynmaw i pa. Peit ka la lut, la lut u khaw. Te hap pa i la khylli noh ïa tu ka maw, te i mut ban shim noh kein ïa tu u khaw. Te ban sa shet noh kein, ban ïoh shet jingbam. Te nga tharai paralok phi ruh phi don tharai kum kane ka jingtylliat. Peit kane ki dei ki jingtylliat ki riew myndai, ki riew mynshuwa mo. Jong i pa ba ki ïa shna hi kane ka maw por myndai. Te ban ïoh ban tylliat kumto kein. Peit i khlaiñ bha ong pa ngi. Peit ïa tu ka maw ruh shu rah, peit kumto i khlaiñ bha ong mo. Te peit la ïoh, la ïoh ïa ban shet. Peit. Te la pynkhuid tang ban shet. Hei, i la shet i pa. Peit i pa i long ba smat bha te. Sngewbha nga mynshuwa ba dang don i pa. Ïoh bam jingbam peit. Por tlang por tlang. Mynta pat ym ïoh bam shuh re. Artat nga ruh ngam don nang re. Hooid la ïohi kein ba i shet i pa tangba u la shet nga pat ym bang re. Ka daw. Sah tang ki jingkynmaw hi. Peit paralok. Ym best ha. Une tang ba une u khaw ba shet ong ym da best re. Re da ïoh da tu khaw ba rong saw bha. Tu te best bha. Bang ha ban shet ong da shet i pa ngi leh ba best ha. Une ym da best tu une u khaw. Te paralok tang katne. Khublei shibun. Sa share, like bad subscribe mo. Bye.